kohan men kopara ha u try Jesus Christ ka gospel ka ba ngidang syok ngau menten ka khot ka wer yanga badipi ban pusan sapang ka jingkha yau Jisu ngiyos ngau ba u Joseph bat Kamaria giladap ya tektin haswa bakin ya poika ngiyo i ba Kamaria la lap balasem bakalapun la don kun hakpo jengka habangi person pat ya ka jinglong jongu Joseph khamtame ko hanmen ko para ka khot ka wer yanga badapi bangin bot ya ka jinglong babha jongu tekum cha hakane kasngi to ken ngin sim ban ngin puson lightly ki jinglong ki bakerpang jong u Joseph nengkong na sabe haka gospel ka bangi pule mentan ka gospel jong Matius hakalandong ka banengkong kalan ka bakhat khandai ngiyo i bad yos ngeu ba u Joseph ulong ubriu ubadap da ka jing isnei ubriu ubadap da ka jing perkhat na ka banta ki wei hoj u Joseph ulalap ulatep badula shem ba Kamaria kalapun kun hanrei namar kata ka jinglong babha jungu namar ba udon kata ka jing isnei ha Kamaria bad ha ki wei te kumta shem kwa ban thad rong ya Kamaria hanrei ukwa bad umot ban penlait no jar jar ya ka ukwa ban penlait ya Kamaria klampep hanrei kwa ban thad rong ya ka dari man terkedau jar jar umot ban penlait no lane ban ino ya Kamaria ban sim ya ka kum katengah ka jong u kohan men ko para habangi puson ya kanai ka jinglong jong u Joseph baulong uta obadam da ka jing isnei ubadap da kata ka jingmut ka jing perkat na ka benta ka bha jong kiwei kwa ban thadrong ya Kamaria kwa ban leben le ban le kho ya Kamaria ho nyitip hakato ko por bat khamta me ha ka jing hikai jong ka niamju kanu ka kan thei la da lap ba ka pun khon klam utnga ne klam ya shong kurem ka hab ban sha ya ka jing sha thadrong ka hab ban sha wat ya ka jing sha peniap da ka balan temau ngiyo i ban ngitip ya kata ka jing hikai bat ka jinget bat kile ha kan yamju ha kata ka por jong u Jisu hanreu Joseph pat wala dau tip ya kan ka jing shisha ba Kamaria ka haban sha ya kan namar ba udon kata ka jing isnei namar ba udon kata ka jing perkat na ka banta ki wei kwa ban le ya kan lane kwa ban wanra ka jing thadrong kwa ban ra ka jing pen leben lekho ya Kamaria shem yaladi ko hanmen ko para hagajka jong Joseph lara dei manga mapi ngilale kumno ngilale persya ya ke e ba u Joseph ulale habangi tip habangi i ya ka jing dunai ka jing bakla jong kiwei ngilong ki briu ki bakloi ba ban thadrong ya kiwei ngilong ki briu ki bakloi ba ban penrem ya kiwei ngilong ki briu ki bakloi ba ban wan ra ka jing le rain ha ka jing im jong kiwei ngim ap ya ke e ka basisha ngim kwa ban wat ya ke e ka balaja ngim kwa ban tip kan jayu ke e ka balaja ya kito ki weipat lane ki breu lane yuat ya ki bahinga sem jongi ngim ken ngim nyau ngim thau ya ke e ka banja hanrei ngilong ki bakloi ba ban wan ra ka jing thadrong ban wan ra ka jing ban ben ban wan ra ka jing sneu ha ka jing im jong ki wei dei man takraw man ta ka sngi u Joseph u khot wer yang abade pi ko han men ko para haswa bangin le ya kanu kakam ban wan ra ka jing thadrong ban wan ra ka jing ban ben ban wan ra ka jing jaburam ya ki wei ngi dei ban puson
ngidei ban puson kumba u Joseph ule kohan men ko para kanai kadai ka jinglong ka ba kerpang bat ka jinglong ka badangkong ka ba u Joseph u khot yangi bangin le bat bangin don ha ka jing em jongi ka ba arpat ka jinglong ka ba kerpang jong Joseph ngilap ha ka gospel kalam ka Matius badangkong arpau ku bong kumne Henry kat ba udang perkat sapang kane hakmi wangel utrai ulawan ban pau hakajing posne hau kat ba udang perkat ya kane u Joseph kalempep ula shim karai ban ino no ya kamaria jar jar klem da pentip ya no kata kadai kajing mut kajungu kata kadai karai kajungu Henry ko hanmen ko para haswa ba unle ya kane usong perkat usong ban puson bat usong ban duai kane kadai ke jingmut haba kaong kane ka gospel Henry kat ba udang perkat sepang kane ka jing perkat jong Joseph kadai ka jing pan bor ka jing u nau blai kadai ka jing pan ka jing u ka jing shai nau blai ka bahana em yanga bangan le ya kane kalong na em yanga bangan shim ya kane ka rai lane ban pendep ban penurlong ya kane karai ke bangla sim kane kadai ka jing puson ka jing u kane kadai ka jing pan jing shai ka jing u ka jing pan bor ka jing u na utrai ublai ko hanmen ko para kane kadai ka baar ka bamangi ngidei banle haswa bangin sim ya kano karai lene habangi le ya kano kakam ka bangi la rai banle ngidei ban puson ngidei ban duai bat ngidei ban snap ya ka sur ka ba ublei ukuran ladangi puson ladangi penlei por ban duai haswa bangin le ya kanu kakam ka bangela sim karai ban le klempe putrai ublei unsawan ban pensyai yang abadepi kumba u angel uwan hakmat jong Joseph klempe kani kawan ban urlong lane ban jia ha ka jing em ka junga ka jungpi ngim dei ban yai laj na kasur jong ublei ngim dei ban klet ban pan kata ka bor jong ka jing shai ka bor jong ka jing perkat ka babha haswa bangin le ya kanu ka kam dei matak daw ngi don kam ban snap ya kasur ka ba ublei ukren hangi kane kadai ka jinglong ka ba kerpang ka jinglong ka ba ar ka bangilap how Joseph ka bangi puson ya kane ka gospel ko hanmen ko para ka jinglong ka ba lai ka ba kerpang ka bangilap how Joseph kadai kane nakalain ka ba ar pusaw ka ba ngilap ka gospel ba manta ka sngi ka ba ongum ne kumta haba u Joseph ula kandit na batia ula le kumba u angel utrai upta eu ule ya ke ba u angel utrai ula pta eu kane kade ke jinglong ka ba kerpang ka ba Joseph bodan ha ke jing em jung u ule ya kamon jong ublei klempep ila pusan ka badengkong u Joseph bodai u briu bobaha u badap da ke jing isnei u badap da kata ke jing perkat na kabanta kabaha jong kiwei kwa bantat rong ya kiwei kabaar upuson uduwai badupan ka jingshai na ublei usngap ya kasur ka ublei ukren mencapat haba ula sngap ya kasur ka ublei ukren u Joseph ule ya ka ka ba utrai ula kren lane ula patayu banle ya kamon jong ublei ko hanmen ko para kane kadai ka ba mga mapi ngidei ban le lane ban bot na ka jinglong jong u Joseph bon se na bangi pusan habangi pe jala ka jong ka jing em ngile kumno ngilong kumno ngiwat ban ngile ya kamon la jong wala nang ngitip kane kamdai ka babahana ka banta junga kane kamdai ka ba bet na ka banta junga ban le kane kamdai ka babaha bangan le na ka banta jung kiwei Henry ngipat ngikloi ban le ya kata ka ba sniu lane ka bomba ha ka jing em jungi Henry matakas ngi ko hanmen ko para u Joseph u khot yangi u Joseph u hikai yangi
badu ong yangi to but ken ya kene ke jing long junga le ya kamon jong blei ha ka jing em ke jong pi ha bau blei wan ban ptha ye pi ban le ye kano kano ha bau blei la wan ban pan sha ye pi bakane kam dei ke bab ke basisha la ne ke bab ha la ne kam dei ke ba ma pi ha ban le ngi dei ban ngap ya kata ngi dei ban kan tai ya ke e ke basnu bat ngin le ya ke e ke ba utrai ublei ukran hanga badapi ngila pau jisu rukum ju ule ya ke e ke ba ukpa jungu u joseph ule hakper gasamani ngyo i hakabau jisu ong kopa kam dei ka mon junga hanrei dei ka mon ka jume ngyo i kamaria ka kmi jungu kale kum ju kong ho ya ka mon jung blei ka gospel ka bangi pusan menen kasni hot ya kamon ka jong blei kam dei kamon jong ka ko hanmen ko para kanai ka dei ka jing hikai ka bangi yo na u joseph ka bangi yo ro na kamaria ka kmi jong u bat u jisu dalade u bot ya kane ka jing hikai u kpa u joseph kamaria ka kmi jong u ko hanmen ko para ladangi kwa ban le ladangi kwa ban pendap ya kini ke jing long ki bakerpang jong joseph ha ke jing em ka jung aga jung pi ngi dei ban long kum to briu bastat ubatei ya kanong rim jungi halor umausiang ki jing e ke jing jar ki wan kasipa kalanot kanwan ke jing penshoy ki bahar kom kin wan ha ke jing em jung aba jung pi Henry ladangi long kum kita ki briu ki batei ya kan nongrem jungi halor umau siang ngin sala ban yeng ban le persya ya ki lengba ki jinglong ki babaha ki ba ngilayu i ki ba ujusa ba khoj udon ha ga jing em jungu te kum ta ko hanmen ko para kat bang idang pan kre na ga banta ka Christmas satang lais ngi ngilapoi ha ka sni krau ha ka ba ujisu enka haka danot ka junga ka jungpi haka mensim ka junga ka jungpi haka jingmut ka jing perkhat ka junga ka jungpi haka jinglong do ka jinglong snam ka junga ka jungpi to ken ko hanmen ko para ngin bot bat ngin persang ban im ya kine ki jinglong ki bakerpang ki jinglong ki babaha ki bau joseph open i hanga badapi in khabrip lagi jong ki khmat ngin duai ban ngin it lade how try ublei kumbau joseph uduai upusan upan kajing syai no blay ngiru ngipan kain kata gebor ngipan kain kata kajing klain ba mangiru ngin yo sngap ban ngin yo sngap ban yo snau ya kasur ke ba utrai ukran hangi and yo Jesus Christ